Hallelujah. Yaro yo try. Phi Kwah an em. Ban like na kata ka jingiap ka baar. Kane ka ka kubor bo troy ai. Ngan sam hapdeng chong pi. Shuangin poy ni ka kubor. Nga ai kublay i pi baro. Ki para bangay ki men ki para log away po way. Haga kerteng ba tiang ba im. Kabadan ka bor jong troy chingi bo ulong u Jesus Christ. Ka kubor hai ka ne ka bor. Phi Kwah an em. Ban like na kata ka jingiap ka baar. Ka jingiap ka baar. Ka de ka dujak. Bat pitip baka dujak. Bat hadujak. Omdon ka jingiap. Bat omdon ka lenti. Ban like. Ken mau. Hadujak tang ka jingkor diet. Tang ki jinjar. Pitip baro ika dujak. Henry ngipat. Ngidon ka kabu. Ngidon ka lat. Ngidon ka lenti. Ban like na ka jingiap ka baar. De Phi Kwah an em ban like na ka jingiap baar. La de Phi Kwah ban like na ka jingiap ka baar. Ka don ka lenti. Ka don ka lat. Ka don ka kabu yangi ban like. Kumno pin like. Pek yirade. Snap ba ka ketien jong belai ka ong kumne. La de Phi don Bible. To ya pule lang bat nga ne ka por. Naka chiti jong uyonis. Chiti baningkong jong uyonis. San lanong dekat ke bakat ar. Ketien ong kumne. Uta ubadon uta ukhon. Udon kata ka jingem. Te uta ubamdon ukhon ublay. Umdon kata ka jingem. Sengap. Kani ka ketien jong belai ka keren nanya. Uta ubadon ukhon ublay. Udon ka jingem ka babam cikot. Uta ubamdon ukhon ublay. Umdon ka jingem ka babam cikot. Pek yelade. Bat yet yelade. Yet yelade. Bat pek yelade. Ukhon ublay. Ulong u Jesus Christ. Ulong ublay. Ulong utrai. Udon em haka jing em jampi. Udon em haka jing em jangi. Lada u Chris udon haka jing em jampi. Pidon ka jing em. Lada u Chris umdon haka jing em jangi. Umdon ka jing em. The pet yelade. Yet yelade. Lada piu i yelade. Baka jing em jampi. U Jesu umdon. Pi jingai na ublay. Pi jingai na kamon jong blay. Pi jingai na ublay. Pi jingai na kamon jong blay. Pi tiap nem. Balay pi jingai. Kadaw ba pi lek pop. Namar ka pop hi. Ka penjingai yo breu na ublay. Ka pop day. Ka day. Ka ba syukur hado kata-kata yo breu. Nado ka ba ningkong ubreu. Ubreu. Ubala syak pen syoy. Haka jing syukur jong soitan. Wan haka dur jong peseng teman. Pitip na. Bat ubreu. Ujingai no na ublay. Namar kapap ka penjingai yo breu na ublay. Lada piu i baga jing em jong pi. Pi jingai na ublay. Lada pi i ka jing em jong pi. U Jesu umdoan ka jing em jong pi. Kalenti. Kalat. Ka kabu. Kadang don ya pi. Lada pi pen keloy ya lade. Utrai ukhot ya pi. Untuk kelaba mot. Naki pop jong pi. Untuk wan hanga pi baro. Lada pi long kumno. Pi wan hau Jesu. U Jesu pediang sengau bahaya pi. U Jesu map ke jing rengkang ke jong pi. U Jesu map ke pop jong pi. U Jesu map ke jing duna ke jing palat jong pi. U Jesu usai u pengkoi ya pi. U subspai ya pi. U Jesu u tau tumai ya pi. Nga ong ya pi. U blay jongi. Kwa yang ya pi. Bangin poi sya dujak. Pek. U blay i ya pi. U blay sengau sen ya pi. U blay isnai ya pi. U khot ya pi deka jing ya. U khot ya pi. Deka taka donot ke jing i ke jing ui pi.
ukhot ye fi namar ba kwa ba pin yap pin kut men sim ha kapop kwa ba pin kut men sim ha pedeng ba pidang sa kapop ublay kwa epi ublay kwa ingi ha shua bangin kut men sim nang ne bangin da yo shua ka jing map bangin da shem shua ka jing kalabamot bangin da yo shua yu jisu bat pin da shikri shua yu jisu pite dai te kadahon ne kapor nga ong epi lada pi don ga jing em jong pi lada pi i ba ga jing em jong pi ba ga jing em jong pi klem ublay u Chris don na pi u kun ublay don na ga jing em jong pi ha ka ne kapor nga ong epi lada u kun ublay don na pi pim don ka jing em pim don ka jing em kene ke ktien jong belai kam de ke bathok kam de ke bachle hang ne ka ong tang uta tang kata ubadon ukun ublay udon ka jing em ke babam jikon nga ong ye pi lada Phi Kwah ban light na ka jingiap ke baar lada Phi Kwah ban light na ka jinjar lada Phi Kwah ban light na ka jing shitom lada Phi Kwah ban light na ka ni ka jing kordit ka jing kordit jing kordit oh hallelujah lada Phi Kwah ban light na ka ni ha ka pordon kalenti pi kadon kalat kadon ka kubu pi kumno kalat ka kubu pi ai jakayo jisu ka jing em jong pi ai jakayo belai ha ka jing em jong pi ai jakayo jisu ong jisu ngadon ka sheme ka jing em jong kene ka jing em jong pi ai show belai ong shim jisu ka jing em jong ba ka jong me try one shong bat saro haga do no jong nga klaba mut try map ki pop ki rengkang jing palat ki jong sa thau thmai nga penlong yang shisha penlong yang shisha utau breu ka breu ye ko metrai men shem yang habaga jingim jonga try men shinshar ka donut jonga ka de ka je ka shong ka chome ablay jonga wan shong a donut jonga ai je ka yu jisu la de pi ai je ka yu jisu ka jingim jompi u jisu wan u ongte la de pi kalabamot ka hima jong blay ka wana fi pi pediang ka hima jong blay ka wana fi bat u blay u shong ka hima ka jong blay ka do not jong pi ka de ka jaka shong jong blay la de pi ai jaka la de pi pediang u blay jongi u kloy bat ulong bala kloy ba ulong ba kloy ba ulong bala kloy ba banwana pi ti pinlong shisha kita ki breu deka breu bakin long pinlong ki jong u blay ki jong u jisu ki jong u troy pinlong ki jong blay ha filong ki jong blay u Chris u jisu u don haka jim jompi ando jisu don haka jim jompi pin sha bo jisu unyalam ne fi pin sha bo jisu unyalam yanga lem ye pi u jisu udeu kapten jonga udeu kapten jompi u jisu udeu nong yalam jonge u jisu udeu troy jonge sha bo unyalam ye fi sha bo unyalam ye fi unyalam yang ai pi namarma udei ma u kapten jonga u kapten jompi ngin bud ye u kat shaba uyalam yanga kat shaba uyalam ye pi ngin ong halade ngin rai halade nganom paide kat shaba uyalam ngan bud ye u nga kod ching mot ban bud ye u nganom paide ban bud yo jisu ban bud yo belay oh hallelujah kajing sngo thiang kajing sngo bang ban bud yo jisu ban bud yo try balai kadon kajing bang pitip nem balai kadon kajing thiang pitip nem namar ba kadon kajing em kababam chikot kadon kata kajing suk kababam chikot kadon kajing kemen kababam chikot oh John the pin shakri yo jisu nga ong ye fi la de pi shakri yo jisu pi bud yo jisu
pi bot yo Jisu, pi syakri yo Jisu. Pin sngau bang, pin sngau thiang, pin kemen ka jing em jong pi, kan dap de ka jing kemen, kan dap namar balai ka pi kemen, balai pi kemen pi tip na em. Balai ka dap ka jing kemen, balai ka dap kata ka jing sup, balai ka dap de kata ka jing hun namar balai ka don ka jing kermen. Don jing kermen. Kai pikermen, pi don ka jingkermen, pi yo ikata ka beneng, pin yo ikata ka jing embam jikon, pin yo ban syang ban sa lembat oblay, hawa pi syekriu try pila don ka jingkermen te, haba don ka jingkermen, oh nang ni pi alek kermen, nang ni pi syat kermen, henela dam don ka jingkermen, jinjar, kuslai, sa hang ni, om don jinghun, kata, henela pi syekriu try namar pi don ka jingkermen, ukres udon ka jing em jong pi. U Jisu don ka jing em jong pi. Pi don ka jing em ka babam jikot. Pin im kata ka jing em ha ka jing em ka babam jikot ka jong u belai. Haleluya. Pin don ha kata ka jing suk ka babam jikot u belai. Pin don ha kata ka jing kemen ka babam jikot u belai. Haleluya. Haleluya. Namaru try ong. Ubelai ong kumne na ka gospel jeng Yohanes ngap ong uong ni kamar thaba ple kibangai barok hao kinom yap shu but kin im junom la da kun ubelai udon na pi pinom yap shu pin im junom pin im la junom ti la da Phi Kwah ban light na ka jing kordiet la da Phi Kwah ban light na ka jinjar la da Phi Kwah ban light na ka ta ka jinjar la da Phi Kwah ban light na ka ta ka jing kordiet la da Phi Kwah ban light na ka ta ka jing la da Phi Kwah ban light na ka ta ka jingiap kabaar bakadei kata ka shnong jong soitan la da Phi Kwah ban light nang ta ka kabu ka don ya pi kalat ka don ya pi ai jakai Jisu haka jing em jong pi ai jakai Jisu haka jing em jong pi u Jisu mkwa pi pin poi cheka shnong jong soitan u Jisu khot i pi banyalam pi shala ying ha paradash ha Jerusalem batmai haka hima ka jiko u ai lot ya fi the pet yelade but yet yelade u Jisu u don em haka jing em jong pi u khon u blai u don em haka jing em jong pi lada pim do lada u Jisu don na ka jing em jong pi pediang ya u ai jakai u haka jing em jong pi syakri u Jisu u blai ker khu kene ka jing slok bat kene ka khubor ke bangesam ha pedeng jong pi u blai yo ban ker khui pi kinong ngap bat ke ba sha skor ide khubor ka jong try on ker khui ke jong ne ka por baro namanta ka boram chko ya kwa ban duai ha kene ka por na ka banta ka jong pi baro la da pi i la de u kres don ha po jong pi Phi Kwah ban ai jakai u Jisu ka jing em jong pi ha ne ka por nga kloi ban duai mata jong pi Teshua pin ai jakai u Jisu kalaba mot pan map ekipop jong pi ai jakai u ka do no jong pi how pi ai jakai u ai lut ka jing em jong pi sho blai kod jing mot ban syakri o try kod jing ban bot yo blai ngan Christian ka jing duai namata ka jong pi tong ni duai try Jisu blai jonga ko pa be nga duai ne ka por ko pa na ka banta kini kin men ki paralok ki para bangai ko blai jonga ko try Jisu be uwai puwai baro bio sngau ko ni ka khubor atrai uno bayo i la de ko pa la de mem don ha ka jing em joki ha ka ne ka por nga duai ya rap iki ko try isnai ki ablai kin syam ka jing kalap amat bakinang ban pen red yela de kin pan map iki jing rengkang ga jing palat bat iki pop jong ki baro medeu blai jonga medeu try jongi u blai badan bor u balak ban map iki jing rengkang ga jing palat jongi melak ban map iki pop jongi ban thau thmai ke jing em bat ke jing long ke jongi ban thau thmai ngi kopa ban thau thmai ki kopa blai jonga oh ya rap yaki ken IT lut shame ka jing em jonki ai ba ka jing em jonki ko try kan long ka jing yo kan ti ka jome ko pa men wan ka do not jonki mention share ki ike bakat kum ka mon ga jome
ai bor kikin bot ya me kin shikri ya me haga jing kermen ban poi haga taka jing em ke babam chukon try nyenget ke ktien chame ka ong uta ne kata ye ka me don ne ka jing em chame nyenget nye don ne ka jing em bam chukon nyenya em ngenya em hakahima chome ngenya em bat me ablay ha kata ka jing em ka bam chukot bat me try ka jingiap ka nam don kam don ka jingiap ame blay chonga kar khune kubor ka bangi asnyao kar khui ki bas ngap bat ki bas shashkor kar khui ki ne baro ablay ga duai ngapa ni kerteng jisu amen amen utrai uyok ban kar khui fi yangi barok lang namata ke boram jungu amen